Sipor Kapatisi TV. Di area kidan katukan negi PCCC ki district ba sokut riu banai nyo banai pra banai di katukan ni kidan kiba san banai ru Ki nongtre Asha ki badan hapo kashatri jongka Meghalaya Asha Workers Union kila shimda karai ban sange trikam Sipor namar ka jingbampat siu ka sorkar ya ka insentif lani ka pisa ka basiu tam na ka tulop katkum ka kam bakitre. Ka nong aibut jongka Meghalaya Asha Workers Union ka kong sani kharjana ha ka jekran bat kilat pathai kubor ha ka nyautrek ukala lingkot arjar apun riu kala yathu ba ka jelang jongka Meghalaya Asha Workers Union kabala long ha ka kharwai tarik unopra arjar apsan kala shim ya karai ban sange Sipor ya ka jingtrei kam namar ka jingpen slam jongka sorkar ban siu ya ka insentif jongki Asha ka kongkharjana kalaithu ba kani ka jingsange trikam Sipor jongki Asha kan trikam nadu ka praterik ukala lingkot arjar apun riu ha boro ka wei ke jella Meghalaya dian jongka jingsisha ka city ka bani pen mau ya ka department ya ka health department ling ba jong mission director nila da IST ru hapo ka khatsantrik jong December bangin pen mau namar ba ki jingsiu ki incentives jong ki area kidan katukan negi PCCC ki district ba sokut riu banai nyo banai pra banai di katukan ni kidan kiba san banai ru tingi suthu bakam long uniform kata ka jing a jong kata ka jing seal jong ka department tingim tip ka jing ai tingi la ya persang ban pen si mission director ka khatsantrik December but nang ta shushu ha jong ka ngila din sang ngila bo ka deadline ka khatnai tarik ti shwa jong ka khatnai tarik ru nadu ka khatwe tarik ni la shim ni karai bala da kampoi kala da kampoi renti bro khat ki incentive jong ki Asha ha bro ko ke state ta kamat ngin shim me karai bangin sange trekam Sipor ti ngipet adin ka khatnai tarik ru kata ka jing bampoi jong ki incentive jong ki Asha ha bro ka state kam renti kidan ke bayo tang sispa san pho ki katu kat ne ki benai kidan ke bayo tang arspa kidan ke bayo tang sanspa ti kam itanat kata ka jing poi jong ki nalo bagi la Asha ijing tri baret ijing yo jong ki baret te ka ngimte pedan jing ai nila persang bani kalendar i director ui cituri ila ong tong in persang ban pelajar pisah po ka khatnai tarik jong December ti hadin jo ka khatnai tarik do gila shim ni karai ba ngin shim no da ka ba in song that trikam Sipor hadu ba ka sarkar ne na kaliang department kan pan baik phaya ka jing yo jong ki Asha hadin bangi shim lu ya karai ka khatwai tarik tingi sotho ba hadin jo ka khatnai tarik ila e persang ban shim no hi ka jing sangi trikam no do ka pau tarik tang ba kelas dang no da ka shti Christmas ngi sotho kan poi shnu shanuru te ba ka jing ki ba ka jing call jong ki members jong ki union ba nang ta ki Asha ba pro ko ka state ki la smo jenjar et no lo jing yo baret ti kim sola kan man ki ong ben shim da karai bangin sangi trikam no nadu la shai kasni kata kamun ka pratrik jong January arjar apun rio tikat aduk bangin da yo pat da kawai ka khubor na kaliang jong ka health department lani jong ka sarkar namang ngila pen kan mau ngila pha si mission director ba ile ka bran kam te ho akidan katukat ni ki kam ki ba sokut do kaman shwa ki la pen poi hi kidan katukat ni ki PCCC ki sokut ki bisa ti la pen poi ngai khublai director nam tak ni hendai ka bai de bat boro salan sar jong ka state hi bro kawai kidang bon ki baduna long ki bom yo ek incentives ti ka bai de kane dan akaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ni la rai bat ni la shin rai bat nadu la sha kasni kalong pratrik January arja kun rio bikin ki Asha bro gesti kin sangat trikam shwa tak adu bikin da yo pada kawai pada karai dan ingin la ya yo bani keren bank bagi director dan ni nak department ti ngin sa shim pat sa kawai ka jeng tip tangkini ki kintian ka Sipor si ha ka bai dai bat ka fix na riam tinga thai kam don jing e ka bayo na ka state rai kanik ka incentives ka dai ba jing sha ka pi ka jing yo ki ai benak central ti ka jing don jing ki Asha ha ka state ki dan do nyo hajar tam ti bro ka state kamon kita ada ki bam yo ya kata ka incentive na ka central ti takadam ni song hadu kan takadon jing e hangno tip ka dai na kaliang jong ka health na ka dai na kaliang jong ka central ngimtim ti kat du mantana ma isa i ong mai ba ap minang ya pek na tan baik ti ngila pan poi ti klam ni suthu ba bikirang ipin bet kata kam tingim sola Asha asuk kan namangi ali shi Asha kin belash di wi kam khna makin yo tang bai khaw bai pam bai di ban tershani ki kesem kan tika kibre jong ka central ki dan ha ka state an ti nang tang ong pi hoat ka jing a jong state berit ti kam dai ka bala ban support ya ka
kaban support tang dei ti ijing yo na ka steer em idi bidang rin ti kampala man survive ki asha ka yang kasem kim pala man survive along na takadaw ni sudan kam bak incentive ka di ben biang bairu ko magi jio man kapon henry borbor hi ka incentive ka shet biang ban henry menta kini kin ru bana ginyo bana kidan ki district ki bayo tang hadu shi khobna kampat yo ti ho aj nga so thu ka di jong central ti kata kay mga soangi hadu kat tangim tip hangno kajia kadena kajing hot men hakani kila ong bakadan kajing penkelai ya kerkom sio ya kerkom ban pha ka transaction tinga try la ka government kadon la kala ka don gaman tinga government ban penbai watang hapo shina kala ban penbai ya kaninga try kibon ki start mo ban haki technical minta tinga try inget scam hiru baka sarkala da kala kwa ban le yen bakani kala ban le ka state ban ra pikini ki rukom sio na makam sio direct na po ka central Henry ho ole si kan na ka department tinga try daki da government ka mon tinga try ka le tang po shina kala ban pendai bini kendum kandam hakabai de ban transaction ni ki pisal ni ki payment jogi asha si nama kani kadai kanam dai karai jongi tang kani laingon kani karai jong ka union hi bro ko we da kadan kano ni emergency namar ba shubu mentala dang ong emergency tila de ki ashar kidan emergency ki pang ki stom dan ngini yo na ai kinyo na ai ki asha hiru emergency kimdan pisa shu ban sumar ladi makiro dan emergency ti way ban emergency pada nam tak jing pang ni stom joki makir kan emergency of course kan kalian jong ka sarkar ni kalian jong ka sandra kan emergency le jing laban ong kum ke national program kum ki deworming ti kum ki polio ki national program ki bapro ko way ki le ikata ti henry ni nomor ba ki emergency jong ki ashar dan bayo ite nila pa ni pang bisam ki ashar ki da pang bisam ti kata emergency ni na susun itang nangiro at least ng government o kadibat sa tulam kay bangir idan kam ti emergency ti sen bing la rai tingin syong batchwa daong ngin syong that shwa sipon tagamat ngin syong that shwa sipon kadawan kanu no emergency ru am kamat ngin syong that batchwa ya kata ka syong bat hak individual la da pikili ya human rights am kata ka syong individual jong pi shubo ki asha ke badan mensim nomor hoy pros kata ki trebet da ka mensim ka bakelot ba hiru nado bastang bajit ki uy bantray nado bastang bajit uy bantray man syong 13 man so bahaklam gajing siu henry kat nang ya ka por dang la dan kam imla shu ban im bantray klam gajing yo klam gajing siu dan hiru ban ong bantray shim ka kam asangan ai klam pisa man ta klam jing yo tikat kum ka por ngila sudan kam ka pertai kelahiran ngila sudan kam ban yo ai na ka government jisin bingila ai bor ai met ba mensim na kam ta ka kot ka kia nang taka sarkar hi nagam taki pat ba kinong syong snong ti henry la dangi ong ki pang human rights ka bakta ka kot ka kia ka syong ka mensim jongan ka syong maroy teh la ki sudan mensim banyarap ya kata ka pang gastom hot ki khasi jongi kim da dai ki bri ki balong anong pik badan mensim man kata ka jingtip lam kam dan shu ha ki emergency ki ko ai bandra ka syong ka mensim jongi ki stu bagi siyo jeng khuna wai pan kitra e ka kam kilat aka por emergency henday ya karaja pa government ay karaja pa union preting ila asyam da karay pa buwan ngin sangay ang bay day pagi kam ban ay reports dini ban lech ni stay kin syong tat shwa da kida kampiang ika pot kila banit belas shwa shwa belas sa jan shwa mo shwa bikin yo ring kam asya si aka bay day pag kam asya am ki asya ngan ong ipi kinalit na doon ang step hadu da mir ang kam jong ki am kanam kot subo la dadan buwan ki nong kahash no kindan tang kumbakat kum ka population jongki lada ka population jongki kedan kumba saus pa angot esi napdeng di ka saus pa angot ki eligible couple ki dan kumba shis pa angot te ha ka shibna ki la bendan ki bakha kandai ngot shipawngot the whole day kin haplet bet chubu menta hapok kishna ki hapandap ya kataka shibna shteng hapandap ya kataka 7 visit ti iwe ya ka sengi iwe ka trek tani baka jengai kalintiyat lai namar ka syongkrom kang population dakla he ke area kin haban ya jengai kin haban rong man kayang man ka tliwi yang jong kitu kinong khanong pun te dadan ki dang pun ru ki habai visit dadan kinong khar ki habai visit ti kin habai motivate ikiba pun ru kin haban pha ban motivate be kin let check up te dadan ki bakha ki habai thawi ki khulung kata de kam jong ki imbe tang kata ki haban let thaw sa ki jing shet ki dan sab ki habai teng ki dan ki habai thawi ki shini dan ki habai a ki por ki dan hab da de ki di warming day tikin haplet ay siki dawai wi and then mentally kala ay siki school ru and rengon ong ipi dan sekin gitu ki por ba haplet ay skor as ki tur kha ki bon me ki kam jong ki asha lada ki span li kala kerkom ka population le am ong pi nadu dang sep show buje min step rim ki sedang kam jong ki hadu san bajen ru buje min miru kin ma pan pandai kam asha namar sen bikila arung ngapo ying brief la so thu kin hap hikai kerkom jing hikai jong ki jing le kho na dong jong ki hap hikai lot kata dai jing tai jong ki asha ai kitian ka government tingiru ngini syong bat shwahi
dengan ngat ying ong pi ka jinget jong ki asha ka long bet baka Meghalaya asha workers yung ka ngat bet baka government kan lay halor kani namar bangila sudan kam mangimla te ban survive ya ka yung ka sambay jing yo ibarit lada yung gila im lupa ka bahe tinginang yo pelang ulong mentakan rubnay nyo banay inyo ti sispa san pho te nga sos na ikan namar kim sola kan nga ngat biru ka government kan shim kam ya kani ngila awan ya keren ki klam aju ba be kata bakam dei bakam dan pisa ngam tharai baka central kan ongam dan pisa henry ngila yo tangkawi ka ansa baka dei ba ki change ya ka karkom transaction karkom ban pha ka pisa namar ba mensual long kisya ada ko duka asha apps lana ka asha first day kamut kala awan be direct sa ka account juga asha kam dan kam shumi henry menta ki change ya kata ka jing change ka simpor hadu ki change ya ka system kan kata ka technical juki te kata karkom change juki bedakan app hadu kin reunai nyo banai tolong kam suya hap syuk kan namar kal mani ka government takamot wede na man ru ngatrai kala la ban penbet ya kata ka issue kan nila yo ka jubab ka ditang kata te ka ditang ban penbet ya kata ka rukom transaction iki asha ka kata